Shubor nakaslem jong unongsan hima. Komisi bentaban nang kersan syu yaki skul bakin nang la banya chaprang ban kentiu yaka pule puti hagathan bat hakalengki jaka jong kabri uhin nyotram ka khasi Students Union Central Executive Council haringkat ka jingdon lang jong ka KSU West Khasi Hills District Union Hagasngi thodieng katayo kalahiar syakasnong nongspong West Khasi Hills ban kener yaka jingaram syakaway neki school yaka blatip kum ka FGEM Higher Secondary School nongspong Hagatikasngi ka KSU Hashwaban IT yakateka jingaram kabalong daka pisa layo ruban penlong yaka jingalang kabalengkon Haga jingdon lang usamla manli nongplo Finance Secretary KSU CEC samla rabor lang nongrum Finance Secretary CEC samla Spinder Singh Lengkhoy Office Secretary CEC samla Mix Samakha Financial Secretary KSU West Khasi Hills Unit bat usamla John F Nongsiang President KSU West Khasi Hills Unit uba ke marngar Principal Jongkateka School ki nonghikai ki khna school lembat kiwe Laban kedaw hang ni bakate ka jingkener jongka KSU yakate ka school. Kalong ru hadien ka jing syong perkhat ka jongka, halor ka jing ya ka bakate ka school ka yakendo. Hagaban penya chaprang ya ka school hi barok away. Hadien ba usamla Lambok Starwell Marngar President barang ba ka KSU, ulalet banjuk jat hakini ki khendat tayo hakate ka school. Hadien ba ula syakot ngobha ha ka program jongka school. Dadan sibun bangan kren, sngo kemen nomor ba ngayo lat bangadan bentagum gini ki program ki beret ki bang iyo ban pensuto kamtam ye kini ki hebret ba wajuong bang yenum la ban kuat si clear room kanam nomor mulung ruong ba kitu ki batresitom kin poi sa clear room kanam ne klem da kajing tresitom nginum poi kajing tresitom jo principal ka jongpi fi kan ni ula ban penyeng te lada phiru ki ai kakti kamon kakti kadiang ka ba fi pi thok haka jipuli ka jongpi pi pas ba pi wan kham shakhman kawan ra ka burom ya ka school balada ka wan ra burom ya ka school ka sarkar ka phai khman lada ka sarkar ka phai khman ya ni ka school ka bomut bala shalis ngi ngila ban ong ba ya ka ni ka school kala ban chim ka sarkar ban penyan leni kala ban beitinga ka sarkar ban penyan ya ni ka school bat mentayu le si di building inang dan takawai la shay ngila ban dan ru shaliang kadiang bat shaliang kamon bat le si kinahikai ru nginang yo ban ai kam khambon Pemenchua hak polling pak polling do kelas nai rui ke sekolah hamtia po penusla berkata ke sekolah mentak ladan absen senam ke KSU po ke jingilam jong iba Samuel Jerwa kelas na ke sekolah hamtia po riboy berkata ke sekolah ru mentak ladan palat ya ki post nam kadan ke sekolah ke bah po jingilam jong iba Daniel Krim ru kelas na ke sekolah hamtia po West Khasi Hills batang hakini khniat senam kelas na so kawai ke sekolah hamtia po Los Otun ke bah kata ke sekolah kadai tek nam tagi ni gikna ki bawon na kilong yeng bedok namar kum bakalong mentahi larangi phai skeleng hi gabri nyotrap ka jingduk kawan hangi wan ling shop hangi balimba ka jingduk bala limba ka jingduk ni haban i sting por no school te KSU kanumla ban pet pagi khun samla jongi kin i sting por ka school bat kin sakman akhal tia jongki ladangi ipat kum kita kijat school pat baju kuduk ya kita samla lani prat lenti blilenti ya kum tagi school ke KSU ke si songo bati si kemen bati si persang banwan sakmat ban ai itu sin yang iberen dia kumba la benrap hi jingki nongkan hakwan ba ke KSU hai ni khiat ski dala lumru ya kita samla na po ka than nyotrap brokaway hi banwan sakmat ban let ya kata ka jingpuli UPSC seti support Delhi kirang let ban pentebet LD seti nomor ba kumbangi ihi menta hadin DC jongka East Khasi Hills ikong isa wanda lalu umsim ladan chu bala pas ini ke exam but kumbagalong menta hi leju ihi na kapor sa kapor ba president jongi ujupen snow ba yeki officer rang ba jongka sokar jalahi lahaban chu wanra na tin rithor renangin na rilum ki try muluk kim don chu kita ki bensim ni ka kerdan ba ade kapor ba ngi kum kita ki kedhon ki baju pet nam ta ka bha kami at jong ka jet riau hi isong bangi de bensim kata sinjam bangin le ai namar ba hau arjar khatlai apo ka jinglam jing ba Daniel Krim ba jing ba August Jerwa dilapha pulisan phamuti khna city Hyderabad ba kini ki khna kilit puli ya ka BSc nursing ya ka B Farm ba engineering kalau ki basotran ba kita ki samla boro ki ladap ya ka jing puli ka jong ki ba menta
kila dan halajong jong kakam tiga ba kam shen yang ipat kalong ba ke ba ka service ka bakin ai hadin ka jingdap ka jongki ke ba hadin ba kila dap ya kata kapus lesi kam dadan ni contribution chaka jai benrio ke bangi kwa pat kalong ba nang syakmat la dangile ke kandan ka contribution chaka jai benrio takadaw le esong perkhat ba chong sani ba po ke sisi ka jingdan lang borok kinong ilam nadu na po west ka sales na riboy na po southwest bat kumta na po Shillong le isong ile perkhat bang lade ka por ba nginya persyang baginya wat ita kisamla ki bala tibet bala wan syakmat ha jing puli ka jongki bat nakita na preng kita ngin pelong exams bat hadin bangi pelong exams ngin pelong ru interview bat hadin bangi la pelong interview nyejet kumba line sangut bangin pak city senong ba Delhi bakin ning ben ya lade bat ben persyang ban ile ya kun ni exams bat la shais ni da kilapas ni exams bat kin wan sala ka jong kari ban syakri pat ya kani ka than o ya kani ka ri war away jing wala da jing wan ka ba long surprise pi bara re kermen mak jing wan jungi long ka jing mentoi nam pa jungki ban ta jungi ro ki bawan lang te ko mangi te bakane ka sa kani ka school hi ka de ka jing mentoi ya ki dong ka than jing bara away thampang ki ni than nong spong ki ko sam ki por so sa ki wi ki chnong thampam nok nok bom don ki school ki ba long kat kum kani ka juk ba menta tam ngi begini kai ni ki long kini kai ba la kham shai berki bala kham pule bat betang samla ha bala ban ai jing tip ke ba kham paka ban ki aki juk bam chua mo ka jing duna ka liang ka social media bat ka kat kum ka juk te ngi skam ka ni school ling ba ka jing don juk pi ni kai ka na school bat ka jing tristom jung principal ibade I prolong jonga na du miswa du mata iba don kita kecil kecil kampan nunta ki kena school ki bawa nak kilongi ki badu Dari pada penpau kejing songo namta kadegasi gamenta kamtam ya kejing long lakloi kejing platform nak kaliang jong ki record jong ka khasi student union na do jong ka district hadu jong ka central body hi brokoi banwan ban ya kendo akan kapor dagum ta jong ki kena school bat kumjuru namta jong ki bor penya jong ka school te kublai shibun ya kapor kejong pi kejing platform kejong pi kejing wan jong pi hang ne kana ai men sem shushu ingi bangin nang la shushu banang penya kamha shushu ingi ka school hi brokoi namar ka thong kejongi kata kalong ban penmi shushu ya ki samla pule nado ki bapas ya class 10 ke class 12 bat kumjuk tatar baki nang la shushu banang sai shu ki klot ki ban long kalawai kala shai la ar la chisngi bat kumjuk ro akan ga por kementan yimdon shibun ai ban shuang rai kublai shibun ya ka jingwan yu kejat ke jongpi ke jingwan visit ke jongpi akan ga school ke jongi tidak so keman hadu kata ni ai ro ke jing kublai kata ka jing kurku pi hi kum ka sang hi brokoi ba pinang la shushu banang syakri khamha ko ri kejat ban reu hi brokoi bat kumjuk ro ke jingdon jongpi la ban ong ba kalau ai men sem shushu namar ngiu I nakaliang jong ka sang hi kata kalong kala don shibun ki program na kabenta ban penkiu ya ki samna kasi ke jongi ngala bang ka we na ka program ban nakaliang ka sang kala shem kata kalong ba ban penmi ya ki IAS na ki kasi ke jongi namar la bun senam mentang ngim don shu kita ki officer IAS IPS IFS ki bami na ki kasi ke jongi te nakalian juga sengro akipor dak sudah kalau ada penlong ya ka we na ka exam kata kalong ban yo ban jet ban sponsor ya kena kasih jongi ban pule ki officer ki bahe kum ki IAS then you I gane ka jing shem banta jong ka seng kalong ka ai nak banta ban promote susu ya education ha ka ri bar ka jat ban ri nyo trap ka jongi bat kum juro nakalian jonga kwa ban gentui pi ki kena skol baro kata kalong ba kane ka juk jong ka jing ya khon ni la bang te kemut tang kita ki baklan ki la benem tengah kwa ban ong ye pi kata golong ba nang ne syakmat la pi dei ki ba me na ki dong kendong la pi dei ki badok krenga la ban ong ba ki breu ki ba long breu ki man breu ki ba shong ki suki ki ba he ki dei kita ki breu ki badok ki dei ki sha kita ki breu ki ba wan na ki dong kendong bat kum ta ter dengan ong ye pi kata golong ba kaju hi ka salabos kaju hi ka kot pia pule ma pi ber ki nong sor tengah kuat ban ong ba kumbalong mentah nak kaliang ka school ke jongi hero tang ka quantity ngi abe tang ka enrollment kumno banang kiu rai ngi nang ye be shishu kata kalong ka quality ya ke jingla ban pas ha ke jingla ban penmi ya ki klor ki ba pernai ki ban long kalawe